Nga pdiang sngewbha ïa phi ki paralok kiba sngewtynnat ban peit ïa kane ka video ha kane ka channel. Hadien ka jinglah ban pynliem ïa ka Portugal, ïoh khur-ei ka Georgia national team ïa ka song pisa na une u heh spah. Ha ka jingïalehkai jong ka wat kaba khatduh na ka Group H ha kane ka Euro 2024, ha kaba ka Georgia kaba dei ka ri kaba dang shu ïoh rung nyngkong ha ka European Championship bad kaba don ha ka kyrdan kaba 75 ha ka FIFA ranking, ka la lah ban pynliem noh ïa ka Portugal kaba dei kawei na ki ri kiba khlaiñ bor ha Europe. Bad lyngba kane ka jingjop, ka Georgia ka la ïoh rung ruh sha ka round 16 ha kane ka Euro 2024. Bad hadien ka jinglah jong ka ri Georgia ban pynliem noh ïa ka Portugal da 2 la not kol ha ka jingïalehkai jong ka wat kaba khatduh ha kane ka Euro 2024, uwei na ki heh spah jong ka ri Georgia uba dei ruh u Prime Minister barim jong ka ri Georgia, u Bidzina Ivanishvili, u la noh synñiang ïa ka Georgia national team da ka song pisa kaba kot haduh 8.4 million pound lane 11 million US dollar. Bad ha ka pisa jong ka ri Georgia ka long haduh 30 million shyiar. Bad haba u ai jingkren lyngba ha ki lad pathai khubor, une u heh spah jong ka ri Georgia u Bidzina Ivanishvili u la ïathuh ba kane ka dei ka jingnoh synñiang ïa ka Georgia national team hadien ba ki la wanrah burom ïa ka ri hi baroh kawei na ka bynta ban ïoh rung sha ka round 16 ha kane ka sien kaba nyngkong ba ki ïoh ban shim bynta ha ka European Championship. Bad ka la lah ruh ban pynliem wat ïa ka ri kaba khlaiñ bor jong ka dewbah Europe ka Portugal. Shuh shuh une u heh spah jong ka ri Georgia u la ai khublei ruh ïa ki players bad ki coaching staff jong ka ri Georgia ha kaba ki la trei shitom bad ki la ïalehkai bha na ka bynta ban wanrah burom ïa ka ri hi baroh kawei ha kane ka Euro 2024. Bad haba phai sha ka ri Georgia ha kane ka round 16 ka hap ban ïakhun pyrshah ïa ka Spain, kaban sa long ha ka 1 tarik jong mynta u bnai ha ka por 12:30 AM. Te paralok, ngin sa peit hato ka Georgia sa shisien ka lah ne em ban pynkyndit thret ïa baroh ki ryngit football ha kane ka round 16 jong kane ka Euro 2024 da kaban pynliem ïa ka Spain kumba ka la lah ban pynliem ïa ka Portugal ha kane ka jingïalehkai jong ka wat kaba khatduh ha kane ka Euro 2024. Te paralok, tang kine ki khubor nga ngeit ba phi la sngewthuh, ngin sa ïakynduh ha kawei pat ka video. Khublei shibun.